Seng New Trap Youth Council nakatarap kaniw ng ston mentak singi kabadero haka arp knai terik unai tung arjar pesau. Hapok ka jingnya lamu samla Wilson mertong babat kumu pendap pang jong ka seng HYC tenat new nong ston. Kala late ban ya kendu ya u branch manager Meghalaya Rural Bank nong ston. Halor ka jing ut jing nam jong kipat ba. Ya ka jing jaklia jong ka penta ka bahap hapok lane krum. Kaseng kalalet bu si sendon da kejing tho ban kerpat yo branch manager ban pha pun kuit no pat kumju ban bu da ka jaka bret nyut la ka long hapo ka bang la ne ha plau jong ka te ka bang kanang baki pat ba kin yo ban penon kam dong ban nomor kajing ujor kajung ni ki pat ba nomor ka don kajing bret jaklia hang ni yo ka kta ka koi ka kia nomor kajing sma kajing utung jong kini ki jaklia tingila wan mi menta ka sngi bat ngelayo ru ka jing kerana i biam hang ni apo jong ni ka rural bank ba lak munjur ban bu no da ka dosbin hang ni ka jaka ka badai bandrung ban mi ki customer ni ki nong thap pisan ni ki nong wan don kam hang ni ka bank ka ju ka por ni ka padi ki pajba ba tindale khut tindale pikir ya ka penta jong ni ka bank nomor ka de ka jaka ya ka jaka yen ka jaka don kam ka jong ki hi ki pajba nong non kam lani ki nong wan non kam hang ni ka bang rural bank nong kendong non hang ni apo nong ton te nga kerparu ka wi liang ba kum ka sarkar nomor kan ni ka bang hang ni kam dei su ka jaka ka bahak kendong du andre ka dei ka bahak mat du hapo jong ka area ngim dei ban le khoi tang hapo jong ka artrik risau jong kasngi jong umat makan di rengi dei ban le khoi man la kasngi kum ka sarkar hi ke don kam ke jing khoi namar ba ka sarkar hi ke don kam ke jing ko jikya te mangi ki bang don kam ke jing ko jikya namar kata nga kerpa di nong trei jong kanu ka department ba sobha bandale khoi